Ka jingjia mynha ka 8 tarik Naitung 2024, ha kaba uwei u briew u la kren beiñ bad byrngem ïa ki nongtrei jong ka District Transport Officer ha Laitumkhrah, katba ki dang pyndep ïa la ka kamram kaba la long kaba la ijli bad kaba dei ban pynrem jur. Utei u briew ym tang ba u la ñiewbeiñ ïa kitei ki nongtrei, hynrei u la byrngem ruh ïa ki da ka jingbishar jong u paidbah ha ka jingpyrta ha u Prah. Kane ka dei ka kam kaba pynsngewsih kaba ki bor synshar ki dei ban shim ïa ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa u. Na ka liang ka seng Voice of the People Party ka la pynrem jur ïa ka jingleh bad ka jingkren jong utei u briew. Halor ka jingtohkit kaba la leh da ka seng VPP, ka la lap ba utei u briew u dei u dkhot bad u nongtrei jong kawei ka seng saiñ pyrthei. Ka VPP kam ju pynshlur ïano ïano ruh kynthup ïa ki dkhot bad ki nongkyrshan jong ka ban leh sarong, ban pynthut briew ne ban pynmih ki kam huri hura. Ka jingleh jong utei u briew ha katei ka jingjia ka la long da ka jingthmu ban pynsniew dur bad pynthoh bria ïa ka seng VPP. Kumta ka seng ka pynrem jur ïa kane ka jingleh jong u. Shuh shuh ka seng ka dawa ba utei u briew u dei ban pynmap paidbah na ka seng VPP, bad ïa kata ka jingpynmap dei ban pynmih ruh sha ki lad pathai khubor. U dei ban pyndep ïa kane hapoh lai sngi naduh ka sngi ba la pynmih ïa kane ka jingpynbna ha ki lad pathai khubor. Lada um lah ban kohnguh ïa kane ka jingdawa jong ka seng VPP, ka seng VPP kam banse ban shim da kiwei pat ki sienjam kiba kham tyngeh. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki bor sorkar ban kiar na kino kino ki kam kiba lah ban pynmih ïa ki jingkulmar bad pynjynjar ïa ki paidbah haba ki pyndep ïa ka kamram jong ki. Ha kajuh ka por ki paidbah ki dei ban burom ïa ki namar ba ki pyndep ïa la ka kamram na ka bynta ka jingbha jingmiat kyllum lang ïa baroh lang.